khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai naduh kiba la dep shim ïa ka tika bad ki bym pat shim ïa ka tika ki la pynpaw ba kim don kano kano ka jingsngew ïapher hapdeng ki para briew, ha kaba ki kamai bad ki kit ïa ki nongshong kali khlem ka jingïapher bad khlem ka jingsheptieng. Haba pynpaw ïa ka jingsngew jong ki ha ka jingïakren bad u Nongsaiñ Hima, ki nongñiah kali kamai naduh kiba ñiah taxi bad ñiah bus ki la ong ba ki kit ïa ki nongshong kali khlem kano kano ka jingpynïapher para briew, la ka dei kiba la shim ïa ka tika ne ki bym pat shim ïa ka tika. Namar kaba kongsan ka dei na ka bynta ka jingbit jingbiang lang ki para briew bad ki hap ban ïoh ruh ïa ka kamai ban pyndap pynbiang ïa la ka jingdonkam ha ka ïing ka sem. Ki la ong ruh ba ka jingshah ka sorkar ban kamai tang shi sngi ne ar sngi ha ka shi taïew ka la nang pynsaja ïa ki paidbah bad kaba donkam ka long ban pyllait noh kham bun ki kali namar ym lah ban pyrkhing sah ïa ki. Shuh shuh ki nongñiah kali kamai kiba la dep shim tika ki la ong ba ka sorkar kam dei ban wanrah kano kano ka jingïapher hapdeng kiba la shim ïa ka tika bad ki bym pat shim ïa ka tika. Nga da thrang shisha ban ïoh ïa kane ka tika. Namar ba nga sngew ïalade ba nga dei uwei na ki baduk, ngi ba im tang da ka bylla sngi kumne, bylla ñiah kali kumne. Te nga sngew ba ngi ngim don pisa shibun, ba lada ngi ïoh ïa uta u jingpang de, te ka mut ngin lah se ngin lah ban poi shapoh hospital. Te hangta ka mut ka ngi dei briew baduk, te ngi duna ka jingïoh jingkot bad ngim lah bor kein ban siew kata ka bai hospital. Te katba ngi ïaid ki por ki sngi pat de, te nga ïohi ba kane ka jingai tika bad ki bym ai tika kam don jingïapher. Namar balei nga ong kumta? Namar ba ngi ba ñiah kali ngi hap kit lut ïa baroh khoit. Ngim tip kino kiba ai tika, kino ki bym ai tika. Te wat la kali jong ngi ngi la buh ïa kane ka vaccinated certificate, hynrei ym don bakli ngi la ai vaccine ne khlem ai vaccine. Ngim ju don bakli kan. Te ki passenger ka mut kim ju peit, kim ju tip ïa kata ba ngi ai vaccine ne khlem ai vaccine. Ngi kiew beit ka juh beit. Te ka mut nga i ba kam don jingïapher ei ei kan. Te nalor kata ruh, ha kane ka por ba mynta nga sngew ba nga don ka jingsngewdiaw ha lade namar ba kane ka jingai ba tika jong nga mynta mo, lane jingai vaccine jong nga ïa mynta nga sngew ba teng teng nga sngew ba sngew kulmar khlieh namar ba don kiba kren kumne kumtai, don kiba ong ba tang shi snem ar snem la ïap, don kiba kren lai pyrshah lai pyrshah kin. Nalor kata ruh long ki doktor ruh ki batai hi ngi hadien ba ngi leh shnong ruh ngi la ïoh ka awareness kaba biang. Naduh district ki la wan, PHC ki la wan kumta hi. Te ki batai ngi ba wat lada ngi la ai ïa une tika ruh, ka mut ïa ka jingpang tang dang hap ïoh beit kin. Te kane kaba pynkhuslai ngi, hynrei lada long kaba lah ka mut lada ngi la ai kane tika ngim lah shuh ban ïoh ïa ka jingpang, kata kan pynshngaiñ shuh shuh. Kata ka dei kawei ba nga sngew halor kane ka tika kein. Dang don ha ïing, te nga sngew tieng ban mih mo shabar. Hynrei da la mih shabar ba de te la don hapoh kali te ngim ju don jingsngew kum kata ba mano ba la ai vaccine lane mano ba don positive ne ba don negative. Ngi ngim tip shuh hapoh kali te ngi kit lut na phang ta. Te ban jied passenger tang kiba la ngi tip ba ki dei ki negative ruh ngim tip hi re. Te ka mut kito kiba positive ruh ngim tip hi re, ngi kit lut na phang hi kumta. Na ka liang jong ngi hi ka mut ngim don jingtieng ïano ïano ruh, te ka mut ngi kwah hi ba ki passenger ruh kin ym sngewpher hi. Te baroh khoit ngi dei kiba koit ba khiah krat suda. Te ka mut ngi kiew lang hi, lada ai vaccine ne khlem ai vaccine ruh, kiew lang ngi shong lang hi kajuh. To ngim don jingtieng hi re, ngi ki driver ruh ngim sheptieng hi re duk ta kata. Te halor kane ka hadien ba la ai tika ruh ngi sngew ba kumba ngi sngew hi na ki doktor hi ba na la dep arsien ma kane ruh ngi dang ïoh hi ïa kata ki positive mo. Te nga sngew ba ong ba na ka liang jong nga kum driver hi ka mut nga sngew ba ngim sngewlah shuh ban ap mo. Ba ngin shu ïa sah kut shen na kane ka rukom kaban shu ïa lockdown shen baroh shynta. Nga sngew ba lada kumno kumno ruh ka mut ngim don jingsngewpher ei ei. Te kaba donkam hi ka long ba ma ngi hi ngi da lade hi ngin sumar ïa lade hi. Te ka mut nga kwah ba na ka liang ka leit ka wan, kane ka kamai kajih ruh, ba ngin ïa ïaid noh kumto hi, ngin sdang noh ka kam kjam khnang ba kiba duk kiba rangli kin ïa im te. Namar lada ma ngi ngi ïa sahkut shen ha kane ka bynta, ngi kiba duk ngin nang duk shuh shuh. Khamtam ngi kali em, ngi ba ñiah kali, ka kot kali ngim lah ban pynbiang, ka tax ngim lah ban siew. Te ka mut kane kan wanrah wanlam ïa ngi sha ka jingjynjar kaba hadien habud pat ki pulit kin bat ïa ngi ha lynti kumta ter ter. Ta kan na ka liang kaba tax lane ka leit ka wan jong ngi ruh khnang ba ngin lah ban ïaid noh kan. Hynrei ba ngin da ap haduh ba ngin da tip ba baroh khoit kim don positive shuh te kata te ngi la sngew ong ba la jynjar bah phin na ka bynta jong ngi te. Nga la ong ba ki passenger hi kim don jingïapher, ngi ruh ngim sngew pher. Haba ïadei bad kiba la ai tika ne ki bym pat ai tika te nga sngew ban ong ba kane kam don jingpher ei ei, kam don jingïapher ei ei ba kiba la ai tika bad ki bym ai tika. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ong ba ngi dei ban ïaid noh sha ki por kaba shait long mynshuwa khnang ba ngin ïoh leit ïaid beit ban ïa kamai beit. Tang kata hi ba nga kwah ban ong. Kane ka rukom kamai kali jong ngi kaba ngi ïoh tang kumne shisien arsien la long beit ba ïa ngi ki kali lane khamtam ïa ngi ki bos kumba long mynta ngi ïoh tang shisien shi taïew. Ka long kam dei shuh ba ngi shu wan ban kamai, ka long beit tang ban lait sarang ka kali, ban lait mih tit khamtam ngi ki bos dieng te mo, ban lait mih tit ka kali. Ka shu long noh tang kumta ngi ïa wan mih shane. Nalor hynrei ban ong ban ïa ïoh kamai te ngin ïa ïoh kamai shano kan. Te nalor kata ruh nga kwah ban ong ïa ki bor ba halor lane kum i DC ba dei peit lane ka tnat transport halor kane ka bynta ba kin pyllait bun tylli ki kali. Namar ba la long kumba long mynta em, tang wei ar tylli ki nambar khamtam lane ki bos sha ngi ngi ïaid sha kham jngai sha na ka sor, ki passenger ki hap ban shong khapngiah hi. Teng teng ha ka por mynsngi ngim don passenger. Tang kaba im phniang ruh ym mih. Hynrei lada ki bun tylli ki kali nga tharai ki passenger kin ym bun re. Haba ki duna ki passenger te ka mut ngi lah ban shong kham ïanyar ruh hapoh kali ka biang. Te nga kyrpad ba ki bor ba halor ba lada kumno kumno ka mut dei ban pyllait kham bun tylli khamtam ïa kine ki bos kiba ïaid khamtam ngi lei ngi kamai beit sha bar sha ïu mo. Te ngi ong ïa shane ha jan ïu hi nangne sha Smit ïa ïu ngi ïaid lyngba Mdarting ïa shatei. Ka mut ngi kwah ba lada kumno kumno lada ka sorkar lane kine ki department jong ka transport kin pyllait kham bun tylli ki kali. Ka mut kane kan kham pynshngaiñ shuh shuh ïa ki paidbah nongleit nongwan kan ban lait na kane ka jingkhapngiah. Namar ka por miet ki briew ki ñiom la ka ñiom. Da phi ong ym long shuh ruh ki byrngem kylla ban ïa ngi. Te ka mut ngi ruh ngi sheptieng ba ïoh shah bat hano hano, shah kli hano hano. Namar ba ïa ngi la ai capacity 16 ngut lane kumta kan. Te ngi pat de ban ïeh ruh ïa ki passenger ym long. Kine kiba kiew pli man la sngi ki ïeng ha lynti te ngi hap khot. Teng teng ki dei ki para shnong la jong. Te ka mut ban ïeh ruh ym long. Te ki hap kiew la ka kiew, ynda la kiew ha kali pat la khapngiah. Bad kane ka jingkhapngiah nga i ba na ka liang jong nga nga sngew ba ong ba ka lah ban lait tang lada bun tylli ki kali, ki passenger kin ym bun hapoh surok bad ngi ruh ngin ym ïoh ban thep shibun. Tang kata. Kata te ka shong ha u briew. Lada u briew ba khlaiñ da u ai tika na ruh ka biang ei. Ba dep ra. Nga dang lada ngam tieng ra. Namar nga ïa ka hukum jong u briew ngam ju tieng, nga tieng ïa ka hukum jong U Blei. Hei, ka hukum briew u leh katba mon. Ba don bol, ba don spah u leh. Ïa nongkyndong long ba duna ka jingmih kumta bun ka shong sngew. Ne jingleh ruh, ym don ïoh leh ruh. Namar wan sor ruh, bai kali kaba heh. Wan bylla da kheiñ bai kali 100. Wan spah leh. Sor bai bam, bai bylla bro, 300, 400. Kumno kin ïoh bam ban. Long shu wan de tar nga shur nga shap ruh ba tat. Kubi shu de ka ïa ta 6 tyngka, 7 tyngka. Bai kali bad kaba heh. Mynne wan taxi 100 mynta. Rong jingkit la long 200 dang, til ndit. Em da kane ka bus to? Ka da kane ka bus 50. Ka jingeh jong ngi ki passenger ka long beit ba da ngi leit sha jaka trei ne ngi leit sha jaka bylla, ka mut ngi shem jingeh namar ki kali ki duna. Hangta ka leit ka wan ngi long hap pikir mo. Te ka mut ngi shem jingjynjar. Te ïa kheiñ phi bad kane ka vaccine. Kawei hooid ngi sngew ban pdiang ïa une u vaccine. Tang ba hynrei kumne vaccine ka jingshisha ngi briew ngi hap donkam ban pdiang. Hynrei ka sorkar ka dei ban ai kum kita ki awareness ban pynshai ïa ngi ba kumno ba ngin pyndonkam ba ngin pdiang ïa une. Hynrei mynta ym don kata ka awareness ban pynshai ngi ki kum ki paidbah ruh ka don jingeh ke ba ngin pdiang ïa une namar kum ngi mynta ngi ba leit ba wan ngi hap donkam ban pdiang o ban injection. Hynrei ka jingpynshai jong ka sorkar pat kam don. Te ka mut ngi don jingtieng ke, ngi don jingsyier. Balei ba kim da pynshai bha ïa ngi ba don kiba ong ba teng teng nalor ba ngi la ai ïa une vaccine ruh ngi dang ïoh ïa kata ka jingpang. Hynrei ka jingshisha ki dei ban pynshai beiñ ha kano ka rukom ba la dep ai inject ïa une ba un ïada ïa ngi. Katba nga ïoh nga shong beit. Nga donkam ba ngan leit jingleit, ym ba nga donkam ïa kata vaccine mo. Te nga leit jingleit da ngam shong tang ïa kata ka kali ba la dep ai vaccine je ba ngam ïoh kali. La nga ngam shong ruh ïa kata ïa kaba la ai vaccine ruh je ba ngam ïoh kali de ne ïa kiba la ngam tip hi ruh no ba la ai no bym ai mo. Te ne ïa lade ruh ngam pat ai. Kata hi. Kata ka mut nga te ïa lade nga shong beit ïa kiba la ai tika ne pat ai ne ka kali nga shong beit. Ka mut ïa kiwei te ngam ong la ki shong ne kim shong de nga ïa lade nga shong beit. Ni nga te da mih na ïing nga sngewkhia palat tang ba kali. Te ban ong ïa kata ka tika kaei kaei te ngam shu don jingthut ngam shu don jingpher hi kein namar ba la jong pat ai hi ra. Te ka ap khmih lynti na ei hi ban i wad tang tang kiba la ai. Namar la dei pat ai tang ba kali te khia palat sha. Im nang batai re phi teng teng da bym ïoh kali le hap reset baroh ta. Am no da dei ba shu ïoh beit wan beit ruh la poi 200. Te teng teng da bym ïoh le la hap ka shong tam. Ka ba ïoh kali shong beit. Ong re da la ki ruh ong re da dep ai tika ne pat dep ai ne. Beli hi ra. Taxi ne ka bus ne kat kiba ai kiba la ai ruh shong hi bym ai ruh trai la ngat hi. Wan wan leit leit ne. La lait shano hi. Kata te naduh nyngkong hi ruh da shong ha ïing nga sngew kumba tieng tang mih habar sngew ba la don mo. Da la mih hi shabar nga sngew don ei ten lem nom tip ra. Kam dang batai ra. Ka shu sngain beit kata ka jingleit jingwan. Kam don jingartatien kam don jingei ta. Te long da don kiba la ai ruh kiba pat ai ruh ym mau kali hi ta la jong ruh ym sngew. Nong sngew don tip nong nong nang batai ra. Kaba kwah hi te nyngkong kwah hi ban biang bylla. Ban ïoh ja. Te ka long ta kan lada ngi la ïoh ban bylla la luid te ka kham suk hi ïa ngi. Tai ba donkam tam. Na mynta ong ba ngin khmih lynti jingïarap nangne nangtai ruh mano ban la ïarap sah. Lai tang kti kjat la jong hi. Ba lah ban ïarap te. Ym don teng ra. Te tang kata hi. Te lada ka long ban ïoh ki lad ki lynti ban pynpyllait noh ba ngin ïoh bylla lait luid kan ka long. Kata ka jingai tika long ka lah ban ïada lut kan. Khyndiat ka don ka jingïada. Ngam ong ba kam don. Ka don hi jingïada. Tang ba long kumta kan. Ban ong 100% te. Ngam tharai re ba kan lah lut. Ka long ta. Ki don ba ai, ki don pat dep ai. Ar ngam tin ngam long bat pat kwah ban ai te. Ynda kata u put ba hap ban da duh eh ta u khaw khun te la, ta la bang sir la shai ni. Te ba mynta shi por, mynta shi khlem te ngam lah pat ai. Ta kan ki dukan bad ngi kali ki shim jingeh. Ki shim jingeh namta jong ngi. Kitu ruh ki shim jingeh balei ba ngim lah ban ïoh ban ai kitu kiei ki marbam mar ïoh. Balei teng teng ngim ïoh ban kamai. Ki sorkar ki ong ngi arsien lai sien siew. Kitu ki dukan ngi mar ngi kit mar. Ki donkam mynta sngi ngi mynta sngi wan. Ki dukan ki shim jynjar ki shim jingeh hi ruh kitu ki dukan. Te kitu dukan ki don hi ba la ai kitu tika. Tang ba kali kam don ban. Balei ngim lah ban leit. Balei ngi shim jingeh mynta kan. Tang ba mynta shi por ta kan ba ngi don kiba la ai nong ba ngi shim jingeh mynta. Ki bun la ai tika ki don la ai tika ruh. Ki don ki customer mo. Ki la ai ki tika. Tang ngi ki ong pat lah ban ai, sa ai. Te bi lah ta ka por ba ngim lah shuh ban ïa ïu te hap bang se. Kita tang mynta shi por te lah ban ai. Ban ong ka pang system te. Sngewbha ym long lei ei nga. Nga naduh ban tip briew haduh kumta pat dei dawai, pat dei thyrnia, pat dei nar ei ruh ha khmat jong nga. Te dang nga shim jingeh ban ai te mynjek. Balei? De mynshuwa kitu ki dang rit shisnem arsnem te dang thum i mei te tip, kita ban injek ne ai dawai tip. Mar sum lade te la ym don ei shuh. Mar bor ym lah ïa nga. Mar bor ym lah ïa nga. Nga healthy shem jingeh hi. Namar balei ba ngi mynta ngi kum par mynta mo ka por rep riang mynta ki nongrep nongriang mo, kaba rep kiba kit jingkit ki mar ki mata jong ngi kumne ngi long ngi wan die wan thied ne. Te la ki sorkar jong ngi ki leh kumne pat namar ngi ïoh tang shi sngi lane arsien, arsien mo, shisien arsien shi taïew. Namar ngi bsa khun mynta wat iwei ar ngut khun ruh jynjar ban ïa bsa. Arsien shi taïew. Ka tulop jong ngi ba rit. Ka binong ngi ba rit. Mynta wan thie ïoh, i man ïoh shi kriah ar kriah mynta shane wan die shi ïew. Ha kali ruh ym phaida shuh ba ym phniang, sa kam phniang ka kiew dor. Ba ki malik ruh ym phaida shuh, ngi ki nongbylla ruh ym phaida shuh. Ngin siew ruh kaei malik, bad malik kin ai ngi ruh kaei. Te ka daw ha malik ban jaka ka dor ban ïoh mynshuwa kumba mynshuwa ym ïoh shuh mynta ka pynhiar shuh shuh na mynta kitu. Ka dor ka bai tulop jong ngi. Pynhiar shuh. Na ka 2000 pynhiar 1000, na ka 1000 pynhiar ka 500, 500 ki pynhiar mynta. Wat da bylla ngi 10,000 tang 2000 la tyngka pynhiar mynta. Ka jingeh ngi ka daw mynta shisien arsien shi taïew ngi ïoh bylla. Mynta ngi wan mynta phi ai da une u serial number. Serial number mynta da ngi ai tu ym shah ban thep pynjar. Ki bus kum kine hap ban thep tang ki mar. Lada ngim ïoh mar, passenger ym shah thep, te ngin leh kumno? Tu te la ïa bun hi ba ïa ai da bym ïa ai ruh bym ïa bylla ïa shong. Ïa don hi ba ïa mon ban ai, ïa don hi bym ïa mon ruh. Tu te la shong sa ka mon jong ki la jong. Kata ka ngi kyntu hi ka sorkar ban kham ïa pyllait noh namar ba ngim dei ban ïa tieng than ïa kita ki jingkmie shong ka jingïasumar lade lade mo. Ba ïaid sharum shaneng ïa sngewthuh hi. Lada don kano kano jaka ba ïa hap ïasumar hi lade lade. Kumba la buh ïa ka facility ban kit ruh passenger mynta hap ïa kit kumtu te la long ba la ïasumar hi. Mar kham ïa ïoh hi ban ïa kit tam kit ei facility ruh passenger ruh. Ki la long social distance hi la jong tu haba ïa shong ruh la jngai iwei iwei mo. Le la long ka hap ban kham pyllait noh noh. Ma ngi ruh kum nongñiah kali ong ïa kata ka rukom ai injek ngi ki passenger ngi ki ngi khlem jied ngi la ngi hap thep na phang beit. Namar lada ngin jied ruh ngim lah ban ïoh passenger tang ba ai injek ne bym ai injek ruh ym lah. Hap ïa thep beit katba ïa ïoh beit passenger ruh. Thep ai injek ma nang ngim don ta ka jingsngewtieng ïa ki bym pat ai injek ruh ngi sngew hi re ngi sngew beit kumtu kumba ju long ngi sngew hi re kumta mynta. Kano kano ngim sngewtieng hi re ngim sngewpher hi re ngi ïa thep beit kumtu ïa shong beit kumtu ïa ïaid beit kumtu ïa kynduh ïa kren beit kumtu. Ïa ta seng jingeh hi ba ïoh kamai ruh kumne mynta la kiew makna arsien ruh ïa kamai kumno kan. Ym phniang pas ruh ka la kiew dor than. Ta nangta passenger ym don ban leit sharum shaneng shi bun ba ïa ïeng hi. Ym ban da ïoh than te passenger ym ïoh hi ra. Da jied than hi ra ïa kata ruh. Phi la dep ai tika? Nga te la dep hi. Ka pass kan. Ka jingkit passenger jong ngi te ka long ngin tip shano ki passenger ruh la dep ai tika ne ym ai tang ba ngi katba ïoh ngi thep beit ïa ta passenger. Man tieng ym tieng ïa. Tieng ïa. Ta. Phi la dep ban ai tika? Nga la dep hoi. Ka shong ha bor jong ki nongpynïaid ki nongpynïaid. Nga kwah ïa kata, kwah ban kamai kham bun, kham biang, kham bun sngi, kham ïoh sngi, da kamai i bynot ruh. To ka la shu biang hi, da ïoh kamai tang kumta. Nai tang shu kamai tang shi sngi, shi taïew, shi taïew tang ngin sah bam ne. Ngin tang ka ba bun ka jinglut jingsep, tang ka bai skul, ka bai ïew, ïap siew, bai kita, ki bai, ki bai, ki ba bun ba, ki bai, ki bai. Tang ba ngin ong kumno kan. Na ka liang jong ngi ruh ngi kwah ïa sorkar ba kan ban ïa na ka long ïa ka khajna kiba dei hap siew kan ka long kumta kan. Khajna ïa ka kumne ka ai pynïaid ïa ngi tang katne sngi katne ïa ngin ïoh ban siew kumno ïa ka khajna. Nga kwah ïa sorkar ba kan pyllait Ban ïoh ïa ka khajna ruh ka dei na ka liang jong sorkar lei lei ka dei ban map ïa ka khajna jong ngi. Namar ngi ïoh kamai tang ar sien lai sien na ka shi sngi. Na ka liang sorkar ruh, na ka liang jong ngi ruh ngi kyrpad ïa sorkar ba kan kumta kein ba kan pyllait ïa ngi kiei kiei, ne ki jingkamai kajih jong ngi, ngi ïoh ban ïoh kamai ei, ym dei ban pyrkhat than tang ïa ne Covid. Ka dei ban pyrkhat lang ïa kamai kajih jong ngi ruh kein. Kan pyrkhat ïa ne Covid ngin sah um dum beit kumne. Namar ba nga ruh nga kham tip kiba ai tika ne ki bym ai ne. Ruh ngam kwah hi ban tieng ïa ine kiba ai tika ne khlem ai tika ne. Tang ba nga donkam ba ka sorkar ka ban ai lain noh ban kamai ki kali baroh. Bad khamtam ba kawei ruh nga ong haduh kane nga long kumne. Tang na U Blei hi nga duwai. Da khlem U Blei kum long baroh shi katta ar snem ngi la ïaishah. Hynrei pat don tang shi kilo khaw ba wanrah ïa nga ha ïing. Lada nga kwah ban ai nga la ai, lada ngam kwah ban ai te ngan ym ai. Nga kham ong ïa ine ine ruh ba to ai, to nai ai. Hynrei la ka mon sngewbha la jong nga marwei. Te balei pat kine kiba ha surok pat ïa ngi teng teng ki ong ki bat ki ong phi la dep ai tika ne pat ai tika ne. Ka High Court ka kham ong te ba to ai, hynrei ka shong ha ka mon lade ba ha ka mon la sngewbha nga. Kumba ong da ïoh biang khlieh ruh corona. Da shitom kumno kumno ruh sa la leit hospital corona. Ka mut aïu kata? Hynrei ym ju don shuh tu ba khlem corona. Corona beit. Ta ka mut long ha ngi ki paidbah, ha ngi ki barit baria ka don ong jingktah khyndiat. Ka don jingktah khyndiat. Kumno ba da ïap briew ruh corona. Da shitom noh corona. Da ïoh biang khlieh lei te nai thuh khana shuh. Corona beit. Ki buh set quarantine hynrei dawai ai tang du paracetamol. Oh, la koit, la khiah, 10 sngi in set. Ka buit aïu kata? Nga thoh beit kumba thoh, kumba ong ba napoh High Court ba sa shu thoh ba la ai ne pat pat ai. Bad ki passenger ruh kim ju ong ïa nga ba phi la dep ai tika ne pat ai ne. Kim ju don ba kylli ïa nga ïa kata. Ki kiew beit, ki shong beit. Tang kum bad ngi ba kamai ruh ngi kamai beit. Te ngi kamai ri ngin shong kumno? Namar ki tak ka kali ki hap ban siew beit malu snem. Ka kham kut. Bad ka shong ngi kata bnai kata snem noh ka tak ka kham pyllait ïa ngi. Te ngi hap ban kamai beit.